te mentang wanra shpi ke jingethu khana shapang kene ke actress Jacqueline Fernandez kene ke de actress ka ba paunam ngal aban ong hapo Bollywood bat lo ong la khai kene ke actress de husnem khat khandai spa proposan hapo barang bat ukpa ujongka udei unong Sri Lanka bat ka kemi ke jongka kawan napo Malaysia bat lo ong kene ke Jacqueline Fernandez kamdei kanong India ukpa ujongka udei napo Sri Lanka bat ka kemi ke jongka kadei napo Malaysia bat lo ong kene ke actress hakita kipor kibamenshua kadei kawei kanong ringdur ladai kadei kawei kanong iNews habaya dei bat kane ke television hapo Sri Lanka balong kat badang yat kisngi kipor haka jing im jong kane ke actress kala let ke bane shimbenta habaya dei bat kane ke Miss Universe hapo Sri Lanka bat kala yo ke jing job de husnem ar hajar nriu bat long kane ke Jacqueline kala leju ikban pentebet yalade hakata ke jingpule ke jongka hapo kari Australia hapo ke University Sydney kabahap hapo Australia bat long kane ke Jacqueline kadai ke actress ka babhabriu bah bat kai ke benta ka bam kane ke actress kayoklat ya keban wan ya keban rung hapo kari India ya keban yo ya keban ak film hapo Bollywood bat kadairu ke model bat kadairu ke actress barim ngala aban ong hapo Sri Lanka bat lo ong kene ka Jacqueline kalami nala ke jong kari ke jongka napo Sri Lanka ya keban wan ya keban audition hapo Mumbai de husnem ar hajar khandai haka jing penyat jong usujosh bat long kene ka Jacqueline kalawan hapo India hapo ke jala Mumbai ye ka ban ka ban audition ye ka film ka ban ningkong ke jongka kata kade ka Aladdin bat long kene ka Jacqueline kalala ye ka ban ak ye kene ka film kabal ai kerting kene ka Aladdin ha usnem ar hajar khandai bat long ki kubor ke thu ba kene ka film Aladdin kam da yat yeo bha bat kam yo ye kata ka jingjob kumba kene ka actress ka thrang ha ka jing im ke jongka baki film ke jongka kinang ki step na ka we ka Porsche ka we pan bat long kene ka film kam da long kata ka film ka ba yat yeo kumba ngaladep ka ban ong bat long de hadin ba kene ka actress kali shimbenta ska we pat ka film ka bangitip kerting ka mordar kane kade ka film ka bala pen i bat yakaba kane ka actress kala sedang yakaban Q step hakajing im ka jongka bat om tang hakane ka mordar bat ngilayu i shu yaka film ka bakane ka actress kala dep ikaban ak hakaba maka kala dep ikaban ak bat Salman Khan yakabal ai kerting ka kicks bat kala akru bat Akshay Kumar hapo ka film Houseful bat day halor kene ka benta kene ka actress kala nang Q step na kawe ka Porsche kawe pan bat skiwe pat ki film ki bakane ka actress kala ak ngilayu idel ki jong ki kmat ya ka bakane ka actress ka Don Shisha ya kata ka sap ka talen bakan long kum kata ka puron ya ka ban pen itanat khamtam ikinong pet kinong jingo ki ba hapo kene ka ri India bat long kene ka actress ka day kata ka actress ka ba Tracy Tomha haka jing im ka jongka haki sngi ki por ki ba manshua bat kadon ru iki arngut ki henmen ki jongka bat kawe kapara haka jinglong shipara haka ying kasem jong kene ka actress bat ka kemi bat pa jong kene ka actress kan nu ki dap de ka jing snuk men hadin ba kene ka actress kala Q step haki film Bollywood hadin ba kene ka actress kala mi nal ka jong kari ikaban wan hapo kene kari India ikaban wan ikaban ak ikaban penpau ya kata kasap kata len ke jongka hapo Bollywood bat loong kene ka actress ka Day Shisha
kata ke aktres kaba pen itenat ngelaban ong ikinong pet kinong jengok kiba hapo kari India te hakane kapor kabamta ngam syam ladon shibun kibenta yakaban yakren yakane ke aktres Jack Quilin Ritang kini kit kentin kebakhendir kubelai shibun